Ka jingkhang dam ka balai jong sarkar jela ha kanong ba Shillong ka batrekam hakilai sngi lenter. Kala trekam pura ha kanong ba bat borok shnong kithau kala kenja namar ka jing syap tiang jong kipat ba ban mi na lagi jong kiyeng balajur palat ka jing sapriang jong ka klam COVID-19. Kani ke jingkhang dam jong sarkar kanong ba Shillong kala trekam na do ka mech tang senya jong sing ublei hado ka mech tang senya jong si balang jong ka tayo. Ya kani ka lockdown na penjari kum ka senja man ya wat lut ya borok ki breu ka blei kenduk mar khamat bat ka be kenduk pateng ki kanong pang COVID-19 hadin ke jing i ya ke jing sedang pur jong ka klam syakipat ba hakal yang kanong ba. Kanong ba Shillong kala saki ke jing kenja agni gilai sngi barbat ki kali ru gladuna bha banyat ki surok kentup na ru ki kali ki badon ya ki karpas. Kani ke penisai kedar bagi pat ba kelas sedang berkat thamai menta nak jing tiang ya ka klam. Kajelam Meghalaya kala kenjok syapalat news paksan pengut ki breu blood test positif ya ke jing pang COVID-19 kat haduk menta. Bad ke East Khasi Hills District kadang bad kum ke district ke belasya kata ajur akar ka klam bad kendai nak sispa ke jaka ke belasya kata ke dai gisnong boper jong nong ba Shillong. Kajing trekam pura jong ka lockdown ke dai ru namar ke jing trelang jong dor bar shnong boper ke belebuk ki kendon boper king ki nong shnong halagi jong ki shnong ba kimbet ban mi shoot halagi jong ki yeng ki sem la no tang hegi kam ke bamla satya ban kiar. Habai ke jing por stat jong nega klam ki shnong ki thau jong nong ba ki babon ki pat ba nong shnong ki lapen pau ke jing don kam ba ka sarkar kanang penjelan shwai ka lockdown kanang ba ka tenat ka koi ka khia kanio ban pendap ke jing wat ki breu ke be kendo ki nong pang COVID-19 bat ru ban pendap ke jing le test kanang ba ka klam kan myo ban sapriang haba pen pau ke ne pat ba ki sngo de ru ba ka sarkar ka de ban perkhat lang ya ki jing e jo ki pat ba kam tam ki nong balasngi bakin lat ne ki jing e. Kani ke jing kenja jo kanong ba Shillong kala sei soru namar babon ki shnong ki thau jo kanong ba kila sha pen hab ka containment zone namar ke jing don jo kinong pang COVID-19 hekni ki shnong. Ya gini ki shnong la khang dam lut ban yo wat ki breu we kendo ki nong pang kanang ban yo ban pen kerpang bat ban le test kanang ban om sapriang ka klam. Hajan borok ki shnong bahap hapo ki containment zone nakaliang jo dor bar shnong kila bo ki volunteer ban pen tikana ba om de sho ban don ke jing rung jemi jong ki breu hagni ki shnong. Ngidon hi kaji soma kum ki pat nong song ha ka ban yakun ban yele yu nyang jing pang ndai ha ka bedi ba lockdown pat ni so ban ong ba kumba ka sarkar mata ka le lingba gini containment area te le si ha ka ji so jonga simet hi kum tau nong song ubadan ka jikit khli jong ka diga jela ma te ngi so ban ong ba ha ka bedi ba lockdown pat ndarang ni perkhat ha ka wi kaliang kandon ka jing kta ki babun kham tam e kitu ki ba shubalas ngi kakta ya ka jakpo ka jongki te ndrei kumba kale ka sarkar pat namar dada kidon kitu ki jaka ki ba don ki positif ki case mo te ka shu kontin tang itu area te kan jendela bahale se lada kale da katu ndrei ha ka bedi bat ka lockdown pat ladang ni perkhat kanang extend ni kanang kampen bun sngi kan kata pat ki bobon balang hi ka lockdown hi ka long essential nam to ka containment jo ka ni ka spread jo ni ka coronavirus tangpa ngasngo ba ka containment kalong hand in hand ru but ka lockdown ka rim long hand in hand ba ka containment te ngathrai ka lockdown rim long tang hi ki areas ha ba long positive cases and ke big areas ha ba important case ngasrai ka rim long a little bit of restriction ka movement and ban show 100% ban show extend lockdown ngathrai ka kumba ongi ba mane ka khata ka jakpo jingi breu. Namar ke jing sngo triam ke jing sapriang jong ka klam ka blajan rung menta shaman laki shnong ki thau jong nong ba ki pat ba ke lepen pa ke jing so ba ka por kla dei ka sarkar jela ban sei madan no ya ki kerteng jo ki breu bai opang COVID-19 khanang ba ki breu kenang ban kiar na ki bat kum jo ru ba ki to ke blei kendo ne jo ya jan bat ki kenyo ban pentep mardor ki bor brei kmi na ka benta ban pentep bat ban pendap ke jing la tes kila dawaru ba ka sarkar ka dei ban pen benapat ba no ka kerteng jo ki breu ki balet ke jing khawai kintu kurem ha Greenwood Resort Khanapara khamtam ha ba sarkar kladap ban ujor ejahar persya ikini ki breu Habidi buat kini ki breu ki balet ya to ka jing khawai kintu kurem ha po Greenwood Resort pismon am ba ka sarkar hadir makala adap ban ujor kata ejahar persya ki kali ban pen pau no ka kerteng ge jong ki oi ka bahai ba pen pau tak nang mengi ngila berkiat kan kita isi gidi ba iso gila don nakiwi kidong kidon isi namau lai kidon na jayau le si kidon ki gila bandon te pen pau ka teng ki khamir ki gila maksutu kan te ka sarkar di ban le ka an ti bistong kan ki jing dawa jong ki babon ba ya ka kerteng jong kini ki bayo kini ka jing pang de ban pen pau ka ji song jong ki kata ti ngam sunang ban batai hi kata ti jingsa lada ka ko ngan ka kan penbana kan bah lada ka long ba yu kan bah mar bagi ngi kum ki
pat ba mo nginup nang ban kiar. Kison ang baka sarkar kada ban penbenano ikakerteng jong ini ki bayo positive case na kali COVID-19. Absolutely. From my point of view, ka ngasngo ba kasuka ka Deban penbena. Deban peli aran. Mo kasuka bana por ka mi be kata ka kajing penbena ba umba Deban stigmatize si di gibri coronavirus. Lara kalong kumta tagari ban kasarkar hi ka Deban penpaw kerteng juki. Lara don kum kira ba aba hagini gisngi social media kila penpaw dalde bakilong corona kilong positive. Te beli kasukar kamla ban pernai kita nomor dina daw jong ki dekhain mo like in the habakado all boys something that dira daw jong ki ki bukan hakai ka ya ka wedding hakaba kasaja ru kan ni te mata kala bangim tip you know bangila tingkhu na takara ngim tip shu spread kum noru and supposing lada kasukar bana te le singi ngila ban avoid ngila su ko ba umne ngila tip bangila tikhu bita ngila su bangi test yel de lagi avoid no ilde na dai ngim tip kum nungin avoid Kison no sarkar kada nya makan penbenano ikakerteng jong ini ki breu ki bayo kini kajingpak. Hakawi kaliang kabhaban pen bat pentep kino kibayo ite jingpang lo ngiru nginang kipajba nginang bankiar. Le se lada ngiyo ya tau breu belasno ya tau jingpang nginut ban pet rai ngim yo tengi mbase ngiya ya lang ngiya lang ngimila ban yo ladang latip ya kekerteng ngila bankiar. Haka jiso ko jangan isimet kaso ba kadai ban penpaw kumbala ong mene mo lada ngi penpaw kita ki ba pang tele si kiniru babun na pedeng jung kiniru ki positif tela da penpaw mot ki beriu kintip ba klaiting ko na klaiting du kambat kini tela da ka penpaw kan jendela bahi.